ngathai gadon ke jing suthu bakla ha ka manifesto bar ke jing kren jungi bar campaign ki jungi rungi ong bangin weng ya ki khai ki khrop khajana ki ba lumbe ai ki ba bu be ai ya ta mo te bat ni kren bu ya kata jing lum pisa be ai ha ki surok kata ka ba ni kren te ban ong ba kani ke jing tho jongi ha ka manifesto ba ni persya yaki kherdok lum khajana kata kadika misinterpretation ni ke jing su tho bakla ni klem ong ba yaki nu ki kherdok ki balong kat kum ka an ni persya yaki ba long persya ka an ba ki bomdan gilane ki bomlum kat kum kata ka an kata kadika jing kren ke jongi te ha ba pi ong pade ba kata ka BVP ka kular ban wenglut taki kherdop ban wenglut ya kita ki jinglum khajana tingas ko ban ongno ba kata ka digi jingsu thu bakla namar ba ka VVP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka ban nom don khajana shu namar ha ka hukum sanchar pai bai what how ka sanchar him se ban lamba ka jinglum khajana ka de ka part and parcel hi jong ka administration te habalum khajana katkum ka an katkum gi kendon kena kalian juga BBP ya kata ni kan persya na do ben kom ndai kan lu balong be ai ni persya ya kata kai ka bang ni kum ka na kalian juga voice of people party ni sai kran ko porsa ko pol kolong ba ngin pentikna bahkan ni ka jinglum bisa be an kan amran bat ru ba kata ka jing peran kam ya kata ka pisa jong pai ba kan long ka ba don ke jing ke kle bat ka ba don ka ta jing ai ke jing ken ke kata ka ni ka ba ni kura kamut ka clean politics kamut ba nginamum khajna shu ladang lum khajna shu da ni ter kampat phi ko ka long ba ni khem kular banong ba ladawan ka BBP ha ka bor kanom don shu kunu wa taxation ya kata nginom kulat but ni klem kular hiru bakum kata ka yemna ka salang ka bomdon shu kunu ka jinglum khajana te ngathra yang ini ka don ka confusion pedeng ka jinglum khajana but ka jinglum pisa be ai ni persya ya jinglum pisa be ai ni persya ya ka jing krong pisa jubor ha kilenti ki sengkin hendai ngim persya ya ka jinglum khajana ka kum kalenti jongka kawi galong kumni hakabi ade ba ta jinglum khajana jong ka KGDC ai ba ka ki uno aktin jong ka executive council un kren ya ta henry ban ong bangi ngum ka voice of the people party ha bangi kren ya clean politics hende ni danglum khajana kata te ka jing suthu bakla ka ba jubor kala banong namar ba ha ka sansha ka khada hi ka jinglum khajana ka habdan te ha bangi ong ka clean politics kabomut ban pendon kam hok ya ka pisa chong pai ba na ka benta upai ba kamut clean politics pomran khajana shu anong yu phi phenomla hiru bandon gunu ko imlang ka salang nani ka kom sanchar ba omran khajana shu tilada don gunu ban ong ba ka BBP ka kula banom lum khajana shu ngafrai ka ta ka jing bakla ka ba bakla shi bole